nak malen di siya ba kiladan katu kan ne lese na kaliang jongka kirkhot jongka UDP kibang ila ban ong ila ban kwa nga bat kila terwai kerteng jonga ndai baki offer ga tiket hanga ndai baki terwa ki propose ya ka kerteng jonga dai na kata gadau ba kasapau ka keteng juga kum uwei na kita ki baku pan ya ka UDP tiket na kam ta kan ka MP election ka ban salong ti pi ngadang dan dali na ta ka national seminar halor tingkasi ngarai iya ka news kumta ngadang dan dali na ta ka national seminar halor tingkasi ngarai iya ka news kumta ngala hadin gatu ngapan jing sai na ke official sa party kila syom ba hoy kala mi kumto phim sngoi am ba kami kumto ang kabha badan baterwa fi kumto ti bangan shu ya kren mardor gatu por ngam so dai akor ndang lawan silom ti ngeladan kaji kendu batki party leaders bat hadien katu kat ne kaji keren ti ngasiam ba kamlong yang bangan ino ya ka kam kebangaban mata but nagata gadau nganum apply ya ka tiket naka UDP lane naka noka party ngasudai ba nganum apply ya ka tiket naka UDP lane naka noka seng hagane ksen kwa manta nomor banele election MP election kam dai kam kabaret bat ki jingkit ki bangabat mentaro ki long ki bobon sertam ki bangam pat sulong bangan ino yaki kiladon ki kot khobor ki ba penpa ba kadan ka jing yakni ka bajur ya ka tiket UDP hana ba khamjur ka jing yakni tiket ha UDP rela da kadan ka bakum kata kam dai na kaleng jonga namar ba ki khot yang ban ekran ngala ong na kaleng jonga nganum yakni ya ka tiket kajing ekran kaya tataru bangan darai bat bangan saya thu ya karai paru biang ti kamdan kajing yakni ya ka tiket na kaleng jonga nanta sakoi de kidon kot khobor ki ba pen i ba la pen kre shat na kam ta bangan rung no ha UDP but ba ka mouth ration constituency UDP circle hang tu kan sapediang no yang ai ka party klempe kadon ke jingkua manu bompua mo bane trelang kadon bet ke jingkua jong kanu no party bane trelang tende ke ji trelang jonga kalong na kam ta ki policy nam ta ki issue rei ngam pat sim aktien bangan rung no saka party bat kham tam menta habangam dan jingmat banele ya kanu ke election ti ka jingkli ban rung saka party UDP rane kanu no party kamme